Habakan ni windmill kadang terikam. Te boleh manding pat siang mani. Kan tibi na meh mga. Mia ka meh wasna. Be, kabiang ta. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am kathong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang kathong kejongpi. Ke emission kelap play bani ai ki course ki bapel kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Kasnong Permadan kajik sanran lang Presiden ke KSU Maut Harraisan Circle Pot Presiden ke HNM East and West Khasis District Haka Arp Artrik Jombang Aja pun Riau Ka Alip Ban IT dah kajing Tho Haka Deputy Commissioner ke East and West Khas Hills District Kakong Anita Kharpor Ban Pensngau Haka Ikijing Don Kam Baga District Kadi Bandan Nok Mardor Kabakan Top Ya ka Forensic Unit Ka Women's Police Station Bat ka Office DMHO Usada Kasnong Permadan Ubah SW Soalang Habakran sekelap saya kubur ulong pakajingwan ban bu jing tho haka disi kadi hadien bakasnong kalaman arsin gi jing jagi basungsi bat nama kajing peslam ki brio na forensic unit ka bu jing ban lap ik sabut ba solang lapan paru ya kajing saudiau halo kajing bampala ban penpha haduk menta ya ka phalau jong ka office superintendent of police ulong bamenta om asyu ban ong pakadang dai ke district bathamai namar balayo e district nadu usnam ajar huwei Ulang, bancu aja strik klaim dapat biang ijing don kam kalau kembali benyi kinong kendong. Hak bidai berkini ka kam ka bangi lia tungku kam tam makaya pa im kam mansau jong kibrio. Tengi sngau don kam ba katnat forensic unit bat ka women police bat ka DMHO ka Bandan hapo la ka jong ka district. Nomor hak jong lap ka jongi ko mangi lamat yang ni jing dia. Arsin mentah hapo sisnam. Kawai ke belajar ke arponyo trik jumna Agos arjar absan ya ke ba arngut kibrio kila pasi ajan snong jongi kawai ke nong song snong te abang layo jeng tip ka por sau beji la pentip sigi pulit tang apo si tengenta kila po sya ke jeka ndai ngi ndang perkat bad la poi ki pulit kalabiang ndai ki pulit ki ong ba de ban ap hadu menapoi ki forensic unit te nadu sau beji bangi ap kesimpor hadu pernah beji janmian bikin poi. Tengi haban ab hang tu hadu sau kenta tam. Tengi dang perkat bakadai tang sisien. Yang sisien namla abiang yo lese de kinu ki jinga. Tendai haba kadon biang gani ke jingjia menin kat kendai trik ro. Hadin mengila yo jingtep ba ladon ke jing subah sya penyap jongwi no song snong. Nadu ko pon riu siteng men step ngila pentep syaki pulit. Pulit tang sipang tang apo nyo beji kila poi. Te kalong kumju hi hadin melapoi ki pulit hang ta te ki syarap tang ban syuker itu ka jeka baki nom tur syuki pajba rei habakut hi ki ong bah ban ap hadum na poi ki forensik kinom la bale ye te ki pajba snong rangkat ki pulit ki haban ap te ki poi nadu nyu buji men step bapoi ki pulit ki forensik ki poi hedu khat wei siteng nsngi te ngi na kalian jungi ki ru pajba ngi na perkat ba tang baki lapoi ki dapoi kanu buji ru umlilei ten rei ndai layat de ka ketuka crime scene hang tu te nak liang juki priu juki forensic yong namar kadon ko jingjia bang sujia menen khat kandai trik kadon ka wei bolai balalau no jong dukan maki priu kla pendum kla bu hamadan but namar ba nadu men step hadu sitang si kim kidangwan te uni bolai blalong rkhyang ma te nak liang jongki ki ong ba nomla su balai namar ba la slam plat Kingi sutu ba kalong ke jingdu nong ke bakrau balada ngimdon la ke jong ka forensic unit apo la ke jong ka district ta ka dei ka wei ka banta bat ka wei pat ka banta kalong ba habadon ka ndal adab ban ra ya ka media pro na ka banta ka postmortem ngi la don la ke jong ka district ladang iwan ra hang ni apo district headquarter hang ni apo civil mairang ki ong bayum don brio haban pha cha po ni grim sislong tekan penjenjari ki nong song ki jongi ban lej sedu setei la kalong hakalej kawan bat kham tamru nak benta ka report no postmortem lada ka dei tang hang ni po mairang ban budien kan kamsuk iki tenrei lada ka dei du nei grims kan sitom namar ngiru kirang ba snong ki ba sutre volunteer nginum la bane sendan sa bat ki kad hadu ban dep la kalong kanu ka kesro te bat ka weiru ka benta kalong ila ajing tho amta hai
Madam DC kelong ba kajing don kam ki woman police. Namar kum balong hi habadon kanu kajing jia kajing subasni opo isnong. Don ki khap pertaimenta ha kajing jia ki batrium wat ki kan khairo ni suba. Telada don tang ki pulit sinrang kan long kajing iki ba ki su talasi na phangi kan thai. Ting so ba kani ka bentaru ka long ka ba don kam hadu kata ba ni de bandon no la ka jong ka women's wing women police hangni hapo ka district ka jongi. Bat ka balai ngila ai ka jong tho ai DC kelong ba ini bandon no ala kajong ka office DMHO mar hadu menta district medical ini ban dang pej bet nanong ston te hangni hapo ka district kajong ngi don sibun ki PHC ngi don ki CHC ro nrei ha ka bakun ki kam dang control hi napo West Castles kata ka dei ka benta ka kongsan ka ba ni tip sibun ki jing duna ha banang dei ka district ka bathamai ten rei menta ladap sansnem riusnem menta wada dei bau dei khulung ru la sedang malai school tenginom la sa ban suang badang thamai sedang thamai namar ba kajing don kam ke ban judge state namar ngej ban ngaliang jong government ru asho ban pankar district umdei ba su pankar rumah kala don lupa la kajong ka budget la ne kajing perkat advance na kamta kajing bit jing biang ten rei ban su ai district yang isane klem la ban penbiang ta kajing don kam te la long kuma le ben yang kinong kandong kata ke ka jing penskeu na kaliang jongi kabangi layo banwan hagani kesingi bamenta kumenen ngilawan mi napo SP office habangi wan hang tu ngilayo hi hagi news baong ba ya ka SP lara haka office ka bathamai ka bala pendep melayo la ka jong nginang perkhat bak lalong ka babit bebiang hendai indela poi hang tu bede tang supet nya phlau ngala isene na perkhat bagi polis lada kidon hang tu wartang ban salute ye ki han jong kiro kumnu kinle haba la siang tu tang dok khundau sudah ngi hasunang ya ka ying PMAY bayo tang silaksan phoro ngidang don kata ka jing perkhat ban pensina barenda te kumnu karya ka office jong USP ban sule tu haba la sina da building ka bada ki krur te tang ban sina parking tu ka ba po spolak umla semua ban le kata te so banong ba mendei ban supej nakliang jo sorkaru ban supej bang o sanong kendong sule malum mala ngide ban yo kumju ngide ban im kumju namar ya duty ru ki perform kumju kata gade gajeng sengu na kaliang jogi te hak bide bakane tang kini ki bantahi ngin senang page nang disakmat ngi sukmen ngi ai kublei sibune ye madam DC kabaila don ke mensim gajeng sukhia bide bakane banta ngin senang yai ai gajeng trilang rengkat kinong sosong baro kerpat ru isang balang baro kat badon po district Eastern West na kabanta ka jung mentoy jong kadong kathan jong district ngi deban klet ya jing seng ngi deban klet ya jing so party ngi deban klet ya nu jing sngau namar ngiru ngi wan hang ni ban wanra na kamta ka jing kini ki jing don kam dei tang jing don kam jong snong permadan ngi lei bala dab je ngi la banum je shu handai ngi perkhat na kamta ki we gi snong ki ba bom pat je ki la ban je hak nu por ngi nom la ban tep ngi sung thu bangi lamat ar sin ar wat ngi lamat bakane ka dei ka jing ka bakrau tam ka ba lada ka suki kumne ka jing trekam kan wanra ka jing rit bensim wadi pai baru namar kindon ka jing sngo ba lada ai ki pulit kumur ka kam kan delay teng ki beduk ki besuki rit bensim na ngayu baki kam baro ki ki bakta ka mariang kam idon jengkermen kan ngayu ba kadetang kan ka kam bala dangi sedang ngin hap sedang ningkong ban pen bahaya ka mariang ban ri knyang lam dang itung diang ha kapor ka bangas sedang ya ka kam ngampat nusmuthu sutha mah kumbangan ang ngawan ka jaka ka bakam jutip ba yo sai no knyang ha kitu por so bangan sedang ya ka kam penmiksai ngatrisha dauki tri doyong sithi nomor bahar dauki kedon ka LCS mah bangila banyak hayi bat ka Bangladesh tenrei hadin arjar khat sau ba nga sange no tingala susong klem jam ngalalong kumba ebit mah tisani te kibun ha ki bari abang wat benyak mah beli ulit sia bar dadu nang rit kon dadu nang da kame nga lahikai kame nga siri te hadu banda yo kon yo ketiba ribe ani sung tanat ba ni sngo kata kacebing sung pangat ba sile ayu ni ngi persang menwat lat hi daldi tingi sung thu ba ladangi persang naki bang le sikan ngi kenduk jeng nomor baka amount kala abun ngi artatin kan bangin yo jing rap nak bang mo
Henry da kabangi yo sngau yo kubor ba ka prime ka ajing rap mo ginang sen kam lajong te ngi lemi kan sha prime batai yangi kumno bangi dei ban le nang tu sedang ka proses ka jongi bangi penkre ya ka DPR ngi pha syaki te kisa approve ban yo ya ka jing rap ka prime ka la pensuk sikadai yangi ban yo ya ka loan ka life ko ngam dei u buri uba download ya bro ki experience ngam la ban le hi dalade